Presiden ke Voice of the People Party ba Ardent mila bersama ulah Kyntait ban Ïadon Bynta Komiti bala thaduk sarkar jilla benikran ba diatai kimat Halor roster system jog Reservation. Haba pentip ia kani unong ilam ke VPP ba Riki Singkon ulai thu hakila patai kubor haka arfnyu trek jembang bakarai ban om Ïadon Bynta hakani komiti kalong namar ba jingkali ban ikran Halor roster kami namar ke jingyeng geseng kalong ke besai berkata kalong ke jingdon kam ke bekerki ban kni biang ke reservation policy ula petrai kam boros kata hi ke baga sarkar ka khot i lani ka bo i hapo tu komiti kalong aka bede bat panong kom we ni de khot jong tu ka roster reservation committee te nadu ka bas ngi ka bani kong ru ngi kum ka party ngila kranshai shaka sarkar ba lamda fikran ya reservation policy ngi nam la ban padiang nomor ngim don nadu basdang bat roster system nomor ka roster system hi ka hab hi bandon habadon ka reservation policy tamba kamdon jingmot penginya kren ya ka roster system lada ka reservation policy ka balong ka dawba dawsan jong kan ka jing kunrum kanram mo ada ka sarkar kam ko abanya kren ka ta te de halor jong ka ta ka daw ka lor jong ka ta ka nongrim ka ba iba Ardent im Kyntait ya ka tu ka jingthung jong ka sarkar ya i kom wei ni ka khot jong ka roster reservation committee ngilai dep ngirai ko party baka kano ka ba ka jing terwana ka sarkar ka hapan wan daga jing thok kata kare ka kom namar ba i nadu ka bastang hi ai daga jing thok ka sarkar nadu por ni party ka sarkar bahkan convene kami ke special session di bat hadin kata sakwai bat kajing tho ka bagi pa ni ke sarkar be ka bahkan sange shwai ka kajing thung kam is no ban akublei ke sarkar bah ka bede bat ka kajing sange no kajing thung kam kalale de nagalyang jung party ni numla ikaban pariang ye kanunu ka bada shuda ka ktin Laru ban kedo ba komiti ban kli dah kong amprin lingdo ka kenthop gi dekhot na baro kiseng san perthai jong ke jilla ki dekhot gi kenthop uzen sangma ke AITC uba HM Shangplang ke BJP u Augustin Mara ke GNC uba Methodius dekhar ke HSPDP uba Roni V lingdo ke INC uba pendap Borthiau Saibon ke Khnam u Dr WR Khaluki ke NVP uba Renikton lingdo tongkhar ke UDP bodba Ardent mila besai mo ke VPP lain nyok PDF dan breu Shushu Chief Secretary ke Meghalaya unlong dekhot ke Komiti kabau Commissioner and Secretary of Personnel and AR Department unlong member secretary